Ba sngew shu ïoh jingmut eh khyndiat ka long ba ngi na ka liang ka Raid Shnong, bun ki Sohra ki sa ïa ong naduh mynshuwa ba ki nong ka Raid Shnong ki dei ki shnong, ka shnong kaba stad bad kaba paw tam hapoh jong ka Hima Sohra. Hynrei kaba sngewsih ka long ba la ki 20, 30 snem mynshuwa ngim pat don uwei ruh u rangbah lane u samla uban mih, uban ïakyllang ïa ka dang lyngkor ïa kata ka jingkit kaba khia kaba ban pynlang ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka thaiñ ka Raid Shnong jong ngi. Dei tang mynta snem nga tharai ba ka thaiñ ka jong ngi ka ïoh ïa iwei na i candidate iban kit ïa ka dang lyngkor na ka bynta ka shnong ka thaw, ka ïit ka hima ka jong ngi. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la sei ïa u rangbah uba don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Khublei ba bnoh ba phi la don kata ka mynsiem na ka bynta kane ka kam. Namar kata, ko ki para shnong para thaw, nga kwah ban ong ïa phi ba to ngin ïatylli lang kawei, khamtam eh para khynnah shnong, ngin ym kren ïa kiwei kiwei shi, hynrei tang para khynnah shnong ba ngin ïatylli lang kawei khnang ba ka thaiñ jong ngi kan ïoh ïa burom na ka bynta ba ngin ïoh ïa kata ka nam na ka bynta ka Sohra constituency jong ngi. Lada phi ki trai shnong nangne, la khynnah shnong hi baroh kawei, phi don kata ka mynsiem ban ïatylli, ban ailad ba i Bah Bnoh in ïoh ka jingjop mynta ka kynti. Katno tam ka burom jong ka khynnah shnong hi ka nang paw nangne shakhmat. Namar kata, shu buh nuksa mynta, lada uwei na ki san ngut shipara jong phi, na ka ïing jong phi, phi mih ïa kano kano ka kam kaba bha ha ka kam paidbah, lane ka kam kamai kajih, nga tharai baroh shi ïing shi sem hi phin ai mynsiem, phin ïa kyrkhu kyrdoh na ka bynta ka jong u, bun nang miet nang biang ha ki kam ki jam jong u. Namar kata, ngi kum ka khynnah shnong hi ruh ngi dei ban don kata ka mynsiem. Ngi dei ban don kata ka mynsiem ban ïa ai jingmut, lane ban ïatylli lang, lane ban ai mynsiem ïa uwei na ki rangbah na la ka ïing la jong, bun long u nongkit u nongbah na ka bynta ka ïing ka sem, kumjuh ruh na ka bynta ka jong ka thaiñ ka jong ngi. Te ma kata nga kyrpad ïa phi iwei iwei ba phin ïa ai jingkyrshan na ka bynta jong i Bah Bnoh. Te kumjuh ruh kaei kaba nga kwah pynpaw hangne ka long ba hangne ki snem ba la dep, hooid, ki bun ki election kiba la dep, kiba la ïaid, ki candidate ki la mad bun, ki candidate lane kita ki MLA ki MDC ngi la mad arngut lai ngut ha ka kam treikam jong ki. Te hangne ha snem 2023, shuwa jong election, nga sngew kyrpad ba nga don ryngkat bad ka NPP la ar snem lai snem. Te hynrei haba nga don na NPP, nga don bun ki jingïalang kiba na ka liang jong ka block kumjuh jong district ki la khot ïa nga hangtei Shillong. Te hynrei haba ngi ïa don kata ka jingïalang, nga da sngew khia mynsiem ka long ba na ka liang ka party NPP, haba ngi shong ïa meeting, kham bun eh ki peit khmat, lane ki kham noh shiliang kata ka mynsiem sha kita kiba ong na kita ki high level, mo, kita kiba long kiba kham heh, lane kiba kham riewspah, lane kiba kham miet kham biang. Te hynrei namar kata ka daw, na ka liang jong nga, mynta u snem nga sngew ban mih noh na ka party NPP, namar nga sngew ba kham ïahap ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi, namar ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ki bun hi kiba dei ki duk ki suk, ki kup shiliang ki sem shiliang, kiba im tang na ka rep ka liang. Namar kata ba ngi ïa don ka photo ka party kaba dap da ki high level, nga sngew ba kam myntoi ba ngim lah aïu ban treikam hapoh kane ka thaiñ jong ngi. Namar kata haba nga phai Congress, ka Congress ka dei kawei na ka party kaba synshar ha la bun ki snem hapoh ka ri India kumjuh da ka state jong ngi. Namar kata de ka synshar ka pynlang ïa u duk u suk, U kup dang leh, u kup shiliang, u sem shiliang. Nang mynta ka jingbit ka jingbiang ïa u. Te ngan ym bun ktien, tang kata hi nga sngew ban pynshai ïa phi. Te ba kut eh, nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong ba ha kine ki sngi lehse ki don ki party kiba thong ïa kino kino ki bynta ban pynbeit ïa phi ki nongshong shnong iwei pa iwei ha kane ka por mynta. Te hynrei nga sngew ban kyrpad ba wat nym ïa beit, wat nym ai ba ka kti kamon ne ka kti kadiang jong phi kan shet kylla ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi hadien hapoh, ba ïoh ki khun jong phi kin babe ïa ka lawei ka jong phi. Wat ai ba kata ka 500, ka 1000, lane kino kino ki kam kiba long ki jingshah pynshoi jong phi, wat ai ba kata ka jingshah pynshoi kan shah tim ha ki khun ki ksew jong phi. Namar kata, ai ka jingshaniah bad ai ka vote jong phi ha ka party Congress, kaba long ka party kaba rim, kaba long tang ba ka party kaba synshar ïa u rit u ri ïalang kumjuh baroh kawei. Tang kine ki ktien nga sngew ban pynkut noh jingkren jong nga. Ba kut noh nga sngew ban ong, ha ka 21 tarik ïa mih paidbah ban ïathep ha ka symbol jong ka kti.